parlok hak ban kong hangi pan pau ke je songo yo play hak ba sai sian pat wala penisham bingi phi pat kum juru yangi pat ba I ve pai ve te ayushin nong kane ke jingja ka bangilap haga bakum kane ka por ngimpoi par khat chi ja wat tang kan dia ru Henry ngingit pa kane porok kane ke chia lam bet kane ke chia lam renti ka jong blei unong bu unong thau ngim shampoi par khat bakum kane ke porok kinja iki samla khasi ki jongi bada habangi lap habangi yo I bad habangi yo sngo ya ke ka ba maki ki pan sngo shangi bi chapi pa ba ni dap cha da ke jing thang jong man siam bada ngi thai ba borok ngi hingi e ya la ke jong jingem ngim kwa ba ka no kan ja ka no ka ba sneu Henry ke ka ba phin sai I ka ba kum ka ni ka por phenom la